Menteri rang bak duk kari Narendra Modi nekasni ulaong bakarai jong ka sarkar ban ai kedan classical language ya kapali kawan ra ya ka mensiam syirhem jong ka jikmen hapadang gitu ki bangya ya kurukom perkhat ubudha. Ka eryong dana ka balas dang hakathan ni jong ka Bay of Bengal kala khre ban 1 poi hakilenter ka rut duriau Odisha hapadang ka Bithar kanika badharma menta kamit. Kumba kendai teli ki warum ki bantre kamit labat sengi en sapenyang nakabenta ban pendha kerki ya ki jing sakri ka pnadel hapadang ka jing penidak sau sengi denter ka benta migi jong ka rut duriau namar ka jing khie jong ka eryong dana. Ka menteri katnat kampla tingka ka Nirmala Sitharaman hinen kasgi kala penya ya ka jingalang halua ka disaster resilient infrastructure hadian ka jingalang baman usnem jong ka World Bank bat IMF ha Washington DC USA. Kajing pendot ka India ha ka puli putih ki kamjor bane kiwe kiri kum ka China bat Japan kat kum ka khai pot ka UNESCO.